I nongelam jog Hanyotrap Youth Development Council ni kesngi kalelej bani kendu yau CEO Kashilong Municipal Board halor kejing syabe kibadisha kibadikwai bat kibadiso akandailan. Habe keren mekinong tok kubor hadin kejing ya kendu yau CEO u Presiden ke HYDC Eskasil Sisrek ba Francis Sotun ulaong ba kaseng kawan bani keren namar kadon kejing snowlem halor kejing syabe jong gitu kibadisha kibadiso bat kibadikwai kaseng kampersya ya kejing pengeria ya gitu kebasyong di jingde hanrai kejing kanra ya gitu kibadisha kalong kabom yahap namar kam sempenwit yano yanoro ula berabru da kabaong ba kaseng kawan ban panjing syai hakano karukam kini kibadi jingde kipenwit ya kipajba ka Hanyotrap Youth Development Council iwan hane da kajing solem ba kajing so pikir hakabaya day menden kajing khanra jo ka municipal corporation ikitu kinong desha ka ba nong de kwai nong de so apo khandai lat hakabaya day bat ka an ba ngim persya ya ka municipal corporation ba ho ki bang ikitu ki hawkers ki ba syong madan ho namar ho ki penwet sisa ya ka lek kawan jo ki babun ki pajba ndrai kini ki ba khanra menden pa ka long bian sisa namar kini kim penwet ya noi nuru mar ki desha ki de so da ka ba suya charum chaneng si phang na khandai lat ni ki poisa yo kim song si jakate ni wan hang ni ban kli ka municipal corporation hatu hakanu karukam ki penwet kini ya ki pajba ne ya ka ain ru te ni wan hang ni limba kata ban kel ban pan ka jing pensai ru na ki ba pentip lam yangi bat batai lam yangi ka jingmut jong ka peddlers bat ka hawkers ki don ki ain te peddlers pa balai ban chu weng bi ain jaki te nakaling jungi ya kata ngi pan kalau fry te ong u katemu ong CEO pat ba kia yang ba kata ka TWC te ngipan ngi ong ba ho to kali lam ki ka e kata ka jingmot ki ong ngimla mga marwe simet panai kata jing pisai te ngi la shu ai da ka siti yang ban rap lam ka meeting jong ki ban penmi ta ka an ba om dei kini kim dei kita ki hawkers ki dei tang ki peddlers te kam don ka e te ngipan ngi ba sakaweru ba men lai sau panai men chua ilawan hang ni ban batai ka ban panjing size pang ka minimum wages mar ki don ki cleaner ki ba plun khoi ya ka silong sti barok ko we ki wan complain hangi ba ngiyo ya kata ka tulok ka baret do kam yai kat kum kata ka Meghalaya Act jong ka labor wages ye ki duna pengilawan te meneng ipan ya ta ko jing pensa ki ong don kum kita te upan kala nangi hana ong ki bakin wan sakmat hatu lada maki ki wan sakmat kam don ka jing mai ki bakin du kam no la sai la si pengipan ya kata ka jing kelipan umla banjubab ong ba up ngan sa pan ni kata ngan sa keli lingba ka team tengi ong ka team yu ong ba don lingba ka agency te ong ba pet ka kat kum ka tender ba ki ai kata ka tender kata spa na kata pho te kat kum ka tender ka agency ke pinyai tel la da dei kum ta la da ong ban laj kata ka act kat kum ka act namar kim kwa ban ba kli ban siu kita mat siu ka agency te la da dei kum ta hatu ki breu ki bawan na bar ki company kinya biling baka agency kin siu kat baman te kamut iu bandon kum kata ka ai hani ha kum Meghalaya jong ipat lada kim lahir man implement kim lahir man control ka agency jong ki baki recruit te sakweru ngai sukwa ban rapa kat kum ka baya kendu men ki ong bakalong bi ai kadon kata ka vending zone ye te ngi na ka seng hingla ong ka we ka yo CEO men ba lada ka jingyat peddlers jong kini ki ba ya chrum seneng man de jing de kalong bi ai te hatu ka Shillong City barok bawan kini ki kharpai aile ki ya nayeng hayeng nyim tip ka jinglong kat ba kini ki pai khasi jongi dak tip ni dang la ban kenduk ni dang la ban yakren kat ba ki tu ki khar ki wan nang nun ki wan de te hatu mangila da ka government hi ka ne ka department kam kit khia mangina ka seng hin kit khia ban nin chule da ka kam be men sisi no menen bar men tasngi no marba ngata ho aj menen men bentang aku yo long kia pen balai mo kia pen kia weng ya kana rangkat kemia air menoro ngampet yo ngore la sikata ngala syong la di jingdi hanya hoj mensua kidawan kini separo kidara makanai ki nong syong madan tong bayang ki nong ra syam wat teng ada bu pitili hapo madan ro ki cukeli ong jong no unia lada mde ki jong tuduk harba syajra bahasa ibu man kasingi berusi singi kim cu wang ra ibu be jang tuhi la kadang le cit cing da bu untur ibu untuhi tang ba menta pada isule kumne ta ban ong ki mut kumno ma ban cu ya le kumne ngatangam la ra ban mudur bangam la ra ban yu ban ong ban yele ta ka kot ke e tengah tengah kwa ra ya kata ta
Nomor ngintip la syai la singi la saya kirawan kikun kikti la saya rawan mana ban pak yarap ngalai teng bunsin nga pak yarap yana tengam yo syuk da ban yarap teng don ke jingpang jing stom yo ban pak yarap ya ki men para la ne ki kong ya ki ngam yo syuk da ban pak yarap yana tengan yo bam na kin la ngapang manga la ngam la manga ban pej la ngdang lek nga shano mano kan ban pej yang ala da mdon no yarap man ka por tanga si pak rabi yarap yana tong mada kile ya kata ka stai tanga tong smuman re hanga marwaida tong maya perkhat lam sab siap ki ong kumno sẽ thì thay nè cái lát ngata man suang ayat na put penjibilan hadu hape sejar menta pada ngala yo jaga syat hang tu apa susun ngayat na susun chanesha apa sejar kan kan usnam kong pla ju ya di kam nanti sya na menta la khat prasnam la tam menta ba sya shua pia don kanono ju putot don da kano jing pentut muswa ba ngayat tangan ni sini mata tang mentahi ngadang yo sngo tang menen mentahi ngadang yo sngo ya kata ngadang lengo adu kata bang yo sngo ya bang yu iya kana ka jing i ayo ngamla mudur yang ang balai hadu kana ka jia ya ka ri khasi jong i ngam la shu ran bar mudur Masa lengo ba shu be kan be menen ro mas dap ya kwai mas dap yu kwai mas ni mas pai pipi suan be suan kni kitiam kim ong ye hire ka ong balai mau di ong be ba mlong re ban terwa ni pipi na da kwa terwa 10 terwa sayo ha pipi tumlong re tengi pada ba melien ban terwa pipi na pipi hajal ro tumnang ma meli terwa soi ru tik shule kesan kumni pada ka ta mi ru te na lo ka taru menen ro la sulos kai kasni mintasni ro la sulos ni kwai bandi menen ong bandi mintasni ru mi di sura la haban berat na long kasam jing am ki shube la kabe kum tu pi ki kam ong ki kam ong hira na dum long kila berngam be ki ong be ba nai terware sani bomlong re tamba long ni pada badan customer tu li ai kwai sani stai te nadam rai bat sing tur pon ai kwai ni dang li ai kwai ni dang sumi dang sudah kwai mas mi na pom muda su khne be takia su ong be bomlong re ban terwa sile tang tai te ka epat ka khbor fidan ban ong sha ki bor bahalon ni ski upsar te long tam long bani isin ai lam yang ni ba su terwa sani stai te ni sam jing am man le ni te nadang yang terwa yin le belas ai kan wat jing belar jing jar ban yo tang tai